Haga jing lekai champion trophy arhajar arpeusan hapreng ka Afghanistan Persia ka Australia. Haba pai syang ka jing lekai ka lakut no klemdon nong job namar ka jing penthut jong slam. Balahap ban ya sam mar shipon ya baro artligi Kynhun. Baleng bagan ke shipon la pelong ya ka Australia bukan yo rungsuk sya ka semi final. Kan ba ka Afghanistan kala du ban rung sya ka semi final. Haga jing lekai Women Premier League hapreng ka Mumbai Indians Persia ka Delhi Capital. Haga nang jing lekai ka Delhi Capital kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim suk ya ka Mumbai Indians da khandai weekend. Haga jing lekai Indian Super League hapreng ka Odisha Persia ka Mohammedan. Haba pai syag ka jing lekai baro artligi Kynhun kia khai klem la ban pen khijar. Nadu basdang ka jing lekai hadu bokot jong ka jing lekai. Haga jing lekai Serie A preng ka Fiorentina Persia ka Lecce. Haga nang jing lekai ka Fiorentina kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ya ka Lecce da shigol lanan. Bada yaga ka shigol jo ka Fiorentina la ya ban tap haka minit ka bakandai. Haga jing lekai League 1 hapreng ka Monaco Persia ka Reims. Haba pai syag ka jing lekai ka Monaco kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ya ka Reims da lai lanan. Bada yaga ni ki lai gol jo ka Monaco la ya ban tap Lengbo Beret. Haga jing lekai La Liga hapreng ka Valladolid Persia ka Las Palmas. Haga nang jing lekai baro artligi Kynhun kia khai da marshi gol hadu bukot ka jing lekai. Haga jing lekai FA Cup hapreng ka Aston Villa Persia ka Cardiff City. Aba pai syag ka jing lekai ka Aston Villa kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ya ka Cardiff City da Arlanot. Bada gini ki ar gol jong ka Aston Villa ya ban tap Lengbo Asensio haka minit ka ban riu peu pra. Bad haka minit ke bapra peu. Haga jing lekai Saudi Pro League hapreng ka Al Hilal Persia ka Al Ali. Kabade ka Kynhun lekai jong Firmino. Haga nang jing lekai ka Al Ali Saudi kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim salit ya ka Al Hilal dan Laila R. Bad haga nang jing lekai Utoni orang lekai ka Al Ali Saudi kuliah ban tap hat-trick. Hagway pat ka jing lekai Saudi Pro League hapreng ka Al Aroba Persia ka Kynhun lekai Ronaldo ka Al Nazar. Haba pai syag ka jing lekai ka Al Nazar kalaman ika namrem. Hadin bagala syak pelim hakmat ka Al Aroba da ar lakaway. Kabade ka Kynhun ka ba Kham Tlot bor hakan ka lik. Kabadan haga kerdan ka ba khatway haga mit yaken point. Haga jing lekai Bundesliga hapreng ka Stuttgart Persia ka Bayarn Munich. Haga nang jing lekai ka Bayarn Munich kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ya ka Stuttgart dan lai lakaway hadu bukot ka jing lekai.